Ka jingshah pynïap ki nongnyohkai ha Kashmir ka la pynkhluit biang ïa ka jingïakynad hapdeng ka India bad ka Pakistan. Kane ka long kaba ngi tip haduh mynta. Ka jingïadei hapdeng ka India bad ka Pakistan ka la nang kiew shuh shuh hadien ka jingshah pynïap dusmon ha ka thaiñ Jammu bad Kashmir, kaba dei ka jaka ba la don ka jingïakajia hapdeng kine ki artylli ki ri, bad kaba la wanrah ïa ka jingkhluit hadien ba palat 20 ngut ki nongjngohkai ki la khlad noh. La pyntip ba 26 ngut ki briew ki la shah pynïap ha kane ka jingjia ha ka sngi ba ar, bad tang uwei na ki u bym dei u nong India. Kane ka la wanrah sa shisien pat ka jingïakynad ha kane ka thaiñ, kaba la long ka ktem jong ka jingïakynad kaba jur hapdeng ka India bad ka Pakistan. Ha ka sngi Balang ka India ka la kynnoh ba ka Pakistan ka la ai jingkyrshan ïa ki lehnoh ha kata ka thaiñ, hadien ba kawei ka kynhun lehnoh kaba dang kham rit, ïa kaba la tip kum ka The Resistance Front, kane ka la shimti ïa ka jingpynïap ïa kita ki briew. Ka Pakistan pat ka la kyntait bad ka la ong ba kam shym la don kti ei ei halor kane ka jingjia. Naduh kata ka por, ka New Delhi ka la leh ïa ki lynti ban pyni ïa ki jingpynshitom da kaba pynduna ïa ka jingïadei bad ka Islamabad, khang ïa kawei na ki surok khappud ba kongsan, bad pynsangeh nyngkong eh ïa ka jingïashong pyrkhat ha ka jingïaai soskular ai um kaba don bynta bha. Kane ka la pynlong ïa ka Pakistan ruh ban pynbna da ki sienjam ban khang ïa shibun ki lad jingpynshitom, kynthup ruh da kaba pynsangeh wat ïa ka khaïi ka pateng. Nangta baroh arliang ki la phah pyndam ïa ki visa jong ki nongshong shnong kawei hadien kawei pat ka ri. La bun phew snem ki kynhun lehnoh hapoh India ki la ïaleh ban pyrshah ïa ki bor pahara ka ri da ka jingdawa ne la ka long ban ïoh jinglaitluid na ka bynta ka Kashmir, ne ban pynïasnoh ïa kata ka thaiñ sha Pakistan. Kane ka jingïakhun ka la wanrah ka jingïap da ki phew hajar ngut. Mynta ha ka sngi Palei u Myntri Rangbah Duh jong ka India u Narendra Modi u la kular ha ka jingkren jong u ha ka jylla Bihar ba un bud dien ïa kiba don kti ha ka jingshah pynïap wat haduh ki bynta ba khatduh jong ka pyrthei ruh. Nga kren na ka jaka jong ka ri India na ka khyndew ka Bihar sha ka pyrthei baroh kawei ba ka India kan tip, kan bud dien bad pynshitom ïa man la u lehnoh bad kiba kyrshan ïa ki. U la ong ha ka ktien English kaba long kaba u ju kham duna ban pyndonkam khamtam haba u kren paidbah. Ka mynsiem jong ka India ym don ba lah ban pynsniew da ki lehnoh. Ki lehnoh kin ym lait na ka jingshitom. La kloi ban leh ïa baroh kaba lah ban pynïasoh ïa ka hok. Ka ri India baroh kawei ka long kawei ha kane ka thong.